Khublei ïa phi baroh, nga dei i Marina. Ka shnong trai jong nga dei na Laityra, bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel jong nga, Laityra Roots. Mynta ka sngi ngan shet kai noh da ka doh han. Tang ba ngam shet ïa baroh kawei ka han kein phi, hynrei tang ïa kawei ka bynta, bad kata ka dei ka bynta shadem. Te kane kein hangne, kata ka doh kaba dei ka bynta shadem. Bad ki briew shane ki ju shet bha ïa ka. Phi ïohi, kane hangne ka dei ka snep, bad ka dap da ka khleiñ, katba sha kane ka liang pat ka dap tang ka doh met suda. Khnang ba ka khleiñ kan dup um bha ha ka nar shet, ngan ot kyrïah da kumne phi. Peit seh ka jingrben ka khleiñ, thap long kum ka doh sniang pynban. Ngan ot kumba ot sohpieng ki briew shane phi. Ngan ot ha kata ka rukom ba kin long sawdong sawdong. Haba nga shet ïa kane ka doh, ngam ju donkam ban ai umphniang kein phi, namar ka khleiñ kan sa mih hi na kane ka snep. Ooh, ka la mih bha ka khleiñ. Phi ïohi, na kata ka daw ngam ju ai umphniang. Ni wow, ka mih khleiñ shuh shuh ban ïa ka doh sniang ruh. Ngan ym pynlehnohei phi. Ngan theh ha u jingkdiang bilor, khnang ba ngan dup ïoh ban pyndonkam haba nga shet jhur shet jhep. Bad khlem pep ki jhur kin sa kham shngiam bha. Mynta ba ka la ih na sha ka liang ka snep, ngan ber mluh bad soh mrit. Hadien ba ka snep ka la saw, ngan shet pynih sa ïa ka doh met. Nga la jan klet ban ber mluh bad soh mrit ïa kane ka snep te phi. Mynta ka kynti, ngan pyrshang ber noh khyndiat une u dhoniya. U sma bang phi. Mynta ba la ih ha baroh arliang, ngan buh noh shuwa hangne harud ban pynkhreh sa ïa ka sos. Ngan thep ïa une u soh mrit, khyndiat de ïa kine ki herbs, ki dei kiba la arkhiang tyrkhong kein. Ngan thep sa ïa u piat ba la ot rit. Ynda haba une u piat u la jem, ngan theh khyndiat ka vinegar. Ngan pynbud de sa da kane ka umshit doh syiar. Ym pat kut phi tang katne. Ngan thep de sa da kane ka ngap. Ngan kieng bha bad pynrngat haduh ba kan da sboh. Bad hashwa ban rah noh na ding, ngan thep khatduh sa ïa u sla dhoniya. Hure, mynta nga la dep shet ïa ka sos. Nga kyrmen ba kan bang bad kan ïahap bad kato ka doh ba nga la dep shet. Mynta, ha kajuh kane ka nar, ngan pyndonkam da kato ka khleiñ jong kato ka doh ban sdieh ïa kine ki kajor ba nga la pynkhreh bad ot jrong lyntir kumne. Ngan kieng bad kylan bha ba kin ih ha kane ka khleiñ. Nga la siar pynnep bha ïa kane ka tari khnang ban ot ïa kane ka doh. Nga shem kein phi ba kane ka doh han ka long hapdeng ka doh syiar bad ka doh masi. Ka long saw doh de. Nga la jaw dud, nga la kwah bam noh phi. Tang ba hashwa kata, nga hap ban pynbeit shuwa ha ka pliang. Ngan kynton shuwa da ki doh, bad nga tharai saw dkhot la biang phi. Namar nga hap bam de ïa ki kajor, i bang ym dei ba ka dang don khleiñ. Ïa kine ki kajor ruh, nga la sdieh ha kata ka rukom ba kin long shrup shrup haba ngi ktha ïa ki. kim da dei ban da jem than ne ban da tyrkhong. Bad khatduh shuwa ban bam, ngan theh ïa kane ka sauce. Ni ngam lah ap shuh phi ban bam. Ka doh shadem jong ka han ka la long ready. Ngan kylan bha ha kane ka sauce, khnang ba ka doh kan ym tyrkhong haba nga kthia ïa ka. Yummy, yummy. Ka ïahap bha bad ka sauce. Ngan bam shuwa ïa kane kaba kham bun khlaiñ phi, namar ba nga bang bha ban bam khlaiñ. Phi pat? Tang ba wat ïa klet mo, ban bam de shibun shibun ki jhur. Te tang katto shaphang kane ka doh shadem jong ka han ba nga la shet bad u kajor. Nga dang enjoy bha. Bad ngam banse ban ong noh bye bye. Sa ïashongsuk baroh, bad sngewbha wat klet ban subscribe ha ka channel jong nga, Laitera Roots. Bye bye.